Kajing pen krea nak benta ka ayam lek Kmen Kristmas hak keleng kejela kalan nang ya chkmat hak babon ki kenhon ki lapen long ki babon jat ki program lan ki pre-Christmas celebration ban pen krea ki jingwan nong bri utrai Jesus Christ. Kum shibenta ka jingpen krea ban rakhi ka ni kasngi lekman ka Young Rasong Sports Social and Cultural Club haka khat khandai tari unok pra arja arpulai kala penloi ka pre-advanced musical Christmas ha Shillong Club. Hakani kaski lawan banya shibenta daw MDC berem ka maukar pentorong kra constituency uba James ban Basaïawmoit ubolong kumukong san haringkat ka jinga don lang ki nongket kam kaseng nalor kiwe pan. Lapan ipo ipieng ikani ka jing lekman na ki jing ruai ba ki jing tam na ki kanhon nong tam bat ki nong ruai ba per. Hakadi kasngi kaseng lingba ka jing no senyang ki dekot kala yo ruban ai jing rap da ka song pisa syakawai ka long kemi ka bla du no yala ka yeng na ka jing sya bam du hakading. Spirit ring. Later we'll have some pumpkin pie and we'll do some caroling. You will get a sentimental feeling when you hear voices singing, let's be jolly. Deck the halls with boughs of holly, rocking around the Christmas tree. Have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Around the Christmas tree, have a happy holiday. Everyone's dancing merrily in the new old-fashioned way. Habring jing kriat kamit lang, habring jong kaslang bakin jan. Hanta Jisu belasap latap kungkap neng yakin dau pada dan buklur Pynthymmai bataba hasahid jong kap neng dan jingshai bayai taba Mynsiem jing i jing suk chai ladang i kwa shem ya u Mynsiem da shi sharu namar kluru dang yai taba hadu minta. In the one horse open sleigh, old elfies we go, laughing all the way. Bells and boxes ring, making spirit high. What a fun it is to run and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dancing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año felicidad. Feliz Navidad,
habukran kumukong san uba James ban Basaïawmoit uloang baka jing le Kmen Kristmas kam day tang man Kmen ha jing don ki Riam ki bat ki ba Thymmai hendrai day ban Pynthymmai ru ya ka jing em la de ka jingjop la dangila ban putla shi phomut ki samla ki balangop hagini ke juk ko bomenta ngathre ke jingjop ko bokhra ko jisu priang hi bi ngatieng bangapet lagi jongi khon ki persa ngatieng ha bangaya highlanti singking bateng teng mo si ong hibre yo da tieng bin man hi baban ngomble budon ksol hetli onga ngapri di so yang lajong rukin map syu bantu tang nam ta ka jingmentoi le dia tamakin persobai le de sani yang jungi kan no syu te ni emma ka jing emma jing sha ka juk ka batma te ha ka de ka Kristmas ka ba menta ni hang ni ngi ola bat ka de benta ka jungi kumki rangba kumki longkme kumki Kmen kum no wan yit pat gitu kibala ya akalanti ke bomdai ngimdai panong bagi so Kmen tamngile so bamu ke bukimna ngimdai panong so nginyele Kristmas der bopong sopti Thymmai pongsot pong boni kata kamne Kristmas ide pen pong Thymmai la dia pot donor ke jing in bread no ke beren pen ngin doai ru namta nilai imo kidan kijaka kimi state apa India kibal penmi bangsa ban celebrate Christmas hadu katne tenrai kumki Kristan pan yenam shen kalyan tenrai ngin bo tang jing doi jung play ba si sen kasi gineru kin sasotho makan mo ka jing kor lo jung no kan jung Jesus to stang kini khinjasi Jesus Christ sawan biang shakne perthai bat ngin sa priang burong miu tamangi dewan priang burong miu lagi jingdoi shua teng ni priang burong miu hagalenti ka baunai tingi dewan dan in priang burong miu da ka jedwai lang hi yang sen da ka jingdoi nang ta ki bapang wisdom in doi li na ka perthai ka bala ima ban ngin doi ru na kamta itu state hagari ka jungi ki bamsim la yo ban le Christmas ka daw to ka jingsha penting la le pujan